Hello guys. Sa shisien pat, um dei mre. Hi paralok. Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka channel ka jong nga, mynta ngan kren da Khasi. Barabor ha kiwei ki video pat nga kren khleh kumto Khasi Pnar, te mynta ngan kren beit da Khasi. Te lada beit ym beit ruh, te sa nang pynbeit hi ma phi ki subscriber ki jong nga, tang nai tim sih re ba mong palat ka mynsiem. Ma, te kyrshan lem kan. Ma, nga ong da nang bha ban kren Khasi, te mynta ngan pyrshang noh. Te mynta ka dei ka por, mynta la 12 baje, 12 baje shiteng. Mynta ngin shong aram shuwa ban dih sha. Mar la dep trei kawei ka kamra, la dep kate hangte phi im, la dep kate. Kate la finish, la dep. Te sa ar tylli ki tiles dang duna, te ban pynthied noh ka sngi nyngkong. Nangta pat sa complete noh kata. Nangta pat kiba dang sah dei kine. Kine ki wall baroh. Te ste bad kane baroh. Kane ka sngi nyngkong ngin sdang. Mynta ruh ngin sdang kawei ar tylli. Nangta pat ngan leit phai noh sha la ïing. Namar lashai ngan leit picnic, kumba ong ktien phareng ngan leit picnic. Leit picnic noh sha nang jngai na Shillong. Ba leit picnic jong leit pra ba leit jingïaseng kan. Nga te ngam ju leit ïaseng re, tang ban kwah ban leit lang bad ki kan. Kam don burom. Te mynnin nga pynmih ka video shaphang u Lieh Waheh bad u Ïong Thadan. Te mar shen pynmih ïa kato ka video, bun ki briew nangte ki phone ïa nga ki ong, ba la bakla ba. Nga ong ïa ki ngam dei re ba nga pynmih 100% kin ïakhun. Nga ong tharai kin sa ïakhun baroh shane sha Jaintia, ki ong, ki la ong lut baroh un ïakhun u Lieh Waheh bad u Nangkyrshan bad u Ïong Thadan. Te mynnin nga la ïoh ka call naduh u kiba ha baroh ki nangte ki la phone ïa nga, am ki la pat pynbeit re. Te ki masi nga tharai ar tylli kine kin ïa pynbeit ïa u Lieh Waheh. U Ïong I u Bahdeng lane u Ïong Thadan ha u bnai ba saw. Te ynda la dep ïa pynbeit kine ki masi, ngan sa declare, ngan sa final noh ïa phi bad u bnai bad ka tarik bad ki masi ruh. Te wat sngew lyngngoh, nga tharai hadien shi taïew nangne ki la dep ïa pynbeit. Te ngan sa pynbna da kumwei ba kin ïakhun ha kata ka sngi, ba kin ïakhun ha kata ka tarik, bad ba kin ïakhun ha kata ka shnong. Ba u Lieh Waheh un ïakhun bad uta, bad uta un ïakhun bad uta. Te kumta kein mo. Te mynnin te wat nym sngew ei re, namar mynnin, ka por la shi taïew kumto la dep, nga la ju ïa kren phone bad u trai jong u Lieh Waheh, bad nga ju ïa shem ruh ïa kine ki briew shane kiba shna fete ki ong, un ïakhun u Lieh Waheh bad u Ïong Thadan ha Wahiajer. Te mynta pat ki la pynbeit da kumwei, te ki la kynriah noh, te bun kiba ong ban ïakhun ha Laskeiñ, bun kiba ong ban ïakhun ha Mawngap. Te nga tharai ka ngam ong re u Lieh Waheh un ïakhun bad u Ïong Thadan bad u Ïong I. Te ynda ki la dep ïa pynbeit, ki la final, te hangta ngan sa pynmih biang ka video na ka bynta jong phi ban pyntip ïa kine ki masi. Ym ban tang shu pyntip, lada nga tip ïa ka program bad ha kata ka sngi jingïakhun jong ki ruh ngan leit bad ngan leit ban ïakynduh ïa phi ki subscriber jong nga baroh. Kat kiba sngew ïeit kein ïa nga hangta kein ngan sa leit. Ki naduh ki fan jong Ïong I, fan jong Ïong Thadan bad u Lieh Waheh ruh. Te sa ïa ap mo, sa tang katto katne ki sngi phi la ïoh ïa ka khubor kaba paka. Te mynta la ki ha pyrda hapdeng ka jingpynbeit lano kin shna ïa kane ka fete, tang la paka hi u bnai ba saw, tang ka tarik ym pat tip re, masi ruh ym pat tip re. Tharai u Lieh Waheh ne, u Lieh Waheh ne khun bad u Ïong I ne, bad u Ïong Thadan ne. Te ngam tip, te ynda la dep declare ngan sa pynmih biang ka video ban pynsngew sha phi ki subscriber ki jong nga baroh mo. Te mynta ngin ïa dih sha noh ni, ïa, bai, tau khiu ngi sha. Bai, ngan pyni ïa phi mo ki kam kiba ngi la dep trei mo. Kumne se ïoh. Kumte, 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 kumte. Kiba sah kine. Ne, bad kine. No, u nongsynshar ute ute. Uba tbit tam ban chet sha. Te guys, tang kumta. Te sa ïakynduh pat ha ka next video. Te kumba nga ong mynnin, sa ïa kyrshan lem mo. Tang kumta, khublei. Sa ïakynduh. Te ynda la eni opener te, haduh mih biang ki masi heh ne ni, khamtam ki masi heh bun kine ni, shini sha thaiñ Jaintia. Ïoh khana biang ïa phi. Khublei mo.